Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka National Highways Authority of India NHAI kalabo yaki kendon ba khor bahan nabynta ki ambulance ki badan haki surak ba kaba menta andan kam ban poi ki ambulance hapoh 10 minit lada jia baya tendra kali hapoh 10 kilometer jang ka toll plaza. Labo ro ya ka kuna ka ba 10 hajar tyngka pada slam ki ambulance ban poi baroh ka NHAI kalabo ro ya ka por ba shikenta ban kit yaki ba mensau na ka jaka sha tendra kali shi hospital ba jando. Hapoh ki kendon thamai ki ambulance ki day ban mi hapoh minit nakabajia ka jinga tendra kali badro andan kuna kumbasan hajar man ka minit ka baslam NHAI kan bodin ru ya ka jing trekam kani dakaba pendan kamru ya ka GPS tracking bat ka IMS ke dashboard ki ambulance ki day ki ban le ya ki AIS hispa saupo compliant GPS badro ki day ru ban bo ya ki ha dashboard kajing kentat ya ke emergency ticket an sya dan kuna kumbash pau hajar tyngka bat ru kajing duna ki dawai ki ambulance ru la ban wanra ya ke kuna ka bash pau hajar tyngka anda penlong ya kajing wat benya lani kata inspection